Halo parlok, mentang ngadon hang ne ban batai ban pen I shapi shapang uni usentiu ya uni usentiu ngilap hapo jongka jela Mekhlaya ya ka kerteng jong uni usentiu ngangan hap ai da ka kerteng jongka scientific nim namar ba ya ki sentiu bangin ai da ka kerteng kumanim ru ke bajenjar namar kibun kijaj te ngakwa aban yathu hapi sapang uni usentiu ubadai u Venus liom te ngakwa aban peni hapi sapang uni usentiu ba kumno uphu kumno ulong bat kumno bangan thungi uni usentiu bat ngakwa aban pen ru ya uni usentiu hakanika screen uni usentiu Venus liom kajinglong jong uni usentiu ulong kum u kra bat udon kajing tap ha uni usentiu bat ngiui ba ulong ubat tenat bat kisla jong une kilong kiba thok bria bat kamet jong uni usentiu kam don met ka don bek tang usla bat kithiet jong uni usentiu ru kilong kum kithiet orchid bat une ru hap haka thup orchid family bat ngisem ya une usentiu tang kato katne kijaka nrei om bangisem baro kawai ka jela Mekhlaya nge kendo tang hateng ya kum uni ujai sentiu namar da don kha hapo jong kane ka Tanjongi ka badai hapo jong ka West Khas Hill district bat mentangan pen ino sendon kumno bantung ya une usentiu nengkong mentangan ket shua ya kini kithiet jong uni usentiu namar ladang ibu ya kini kithiet jong uni usentiu ukham slam ban yo bor namar kini kithiet ngila bak ondang ngila thung kini ken sayap no bat kimi da kithiet ki bat mai te kum tangan khet no yu une hakar kom badai bangan khet khnang ba une usentiu unlong ubak loy ban mi kithiet u mentangan sedang bantung no ya kane khendau ngalak khlelang ka khendau ki snapding bat ngaklak lang ru khendiat uskop kumta ya kane khendau ngan siem ngan tep no ha kane ka plastik bat nda ngala tep ha kane ka plastik mar siteng lang lane tam ya ka mar siteng kumta ngasabu ya unde usentiu hapo jong kane ka plastik bat nda ngala dep ngan sai bat ngasabu no ya unde usentiu ha kajaka kabangadai banbu ya u te ngakot ya phi baro ki perlo ki bape ja kene ke video jonga bapien Christian yang ada pien share bat like ba subscribe ro ya kene ke video jonga lada piitenat ya kane ka video ka banga like na kebanta ba syapang ke jing batai jonga na kebanta bangan thung ya ki sentiu te tang kini ki kentin ki bakhendiat ngong ya phi baro ki perlok kublai sibun